Te paralok mynta phi i ba nga dang don ha shiteng lynti. Mynta nga dang shu wan puh pynthor. Te ha jingshisha la dei ban pyni naduh mynne tang ba ngan leh kumno kein namar mynne mynstep ba u slap te na kata ka daw ngan ym lah ban pyni ïa phi. Te mynta phi i ba nga dang don ha shiteng lynti nga mut ban leit noh sha ïing. Te kato ka pynthor ba ngi puh mynne. Phi i hangtai. Phi i hangtai. Tai. Katai ka pynthor ba ngi puh mynne te ba heh bha. Phi i katai ki briew ha shiliang. Ngi i re tharai namar la jngai palat. Te mynta nga don hangne hamar shiteng jong une u op, jong une u thip. Te sa tang katto katne minit nga la lait sha jrong jong une u lum. Te ni mynta nga la shu thait nga shu jrem sha. Namar nga shu puh pynthor beit man ka sngi. Namar ngi leh kumno ngi ban ngi ha nongkyndong man ka sngi ngi hap ban rep ngi hap ban trei. Kata namar ngi ba dei kiba duk na kata ka daw ngi hap ban trei ban ktah man la ka sngi. Wat la katta ruh don ka jingjrem ka jingthait hynrei ngi ju shu bang bha lada ngi wan ban puh pynthor. Peit kane ka pynthor ruh phi ïohi ba bun ki briew kiba la jan dep puh. Te kiba puh machine ruh ki don, kiba puh da u briew ruh ki don. Te peit haduh shatei sharum ka pynthor ruh kaba heh kaba ïar bha. Te lada phi peit ïa ka sopti jong nga ruh i kynjing bha namar nga khlem pat sum re. Te ngan sa wan leit sum, te ngan sa wan sum shibit ha ïing. Ha jingshisha la dei ban sum shane kein tang ba nga la klet ban rah sabon na kata ka daw. Ngan sa sum noh sdang ha ïing. Te mynta nga la rung hangne ha khlaw khyndiat. Te phi i sa shiphang la lait hatu ha phlang. Namar nga rung khlaw tang khyndiat. La jan lait ha jaka ba don phlang. Te mynta nga la lait hangne ha jaka ba don phlang. Te peit kitai ki mawsiang kiba itynnad bha. Peit ki mawsiang ruh kiba itynnad, kiba heh kiba ïar bha. Te mynta nga hap ïaid marwei namar ki paralok jong nga ki dang ïa don shatei shadien. Te mynta nga hap ban leh, nga hap leh video khyndiat khyndiat tok tok namar lada ïa ïaid lang bad ki paralok ba ïoh ki pynthut. Namar na kata ka daw nga hap ban ïaid beit na khmat na khmat khnang ban lait na ka jingpynthut jong ki paralok. Peit paralok. Kane ruh ka dei ka mawsiang kaba heh ba ïar bha. Te peit baroh jong une u lum don tang ka mawsiang suda. Te mynta nga la jan poi shatei sha jrong jong une u lum. Ani thait leh. Uf. Peit paralok. Wow. Peit. Itynnad sha mo lada peit ïa kane ka view hangne. Itynnad sha lada phi peit ïa kane ka view hangne. Peit. Mynta ngan pyni ïa phi. Uf. Itynnad sha. Peit. Ani. Sngewbang sha lada dep kloi kumne kein. Ïoh ban kai shang pyngngad shane shatai. Te peit kine ki rnga. Kine ki rnga ba la thang rnga ki briew. Peit. Sa da pop rni. Te peit paralok, wow, itynnad sha. Peit. Wow. Te mynta ngan ïaid noh. Te paralok. Peit nga sdang wan shuh slap namar la dum mynta. Teng teng ngi kiba rep pynthor lada u slap palat ruh jynjar. Te da la rang palat ka bneng ruh jynjar. Kata ka daw ngi kum ïoh khñium ïa ka bneng ïa ka mariang namar da la slap ruh slap palat, da la rang ruh rang palat. Oh, itynnad sha i ka jaka ruh kaba pyngngad bha mo paralok, peit ïa kane ka jaka. Te lada phi kwah ban wan kai kane ka jaka sa wan kai ngan pat sa comment hapoh jong kane ka video. Bad ngan sa jubab ïa phi lada phi kwah ban wan kai ha kane ka jaka. Bad nga ngeit ruh shitin ka sngi kane ka jaka kan sa long ka jaka tourist. Namar kane ka jaka ruh kaba itynnad shisha. Ka jaka ruh ka la best dupa. Te lada shna sha u briew lei ka pynkham itynnad shuh shuh. Peit. Wow. Ki phlang ruh kiba jyrngam. Te sa kumba shiteng kynta ei ei tharai nga la poi sha ïing namar ka jngai ka jaka. Peit, wow, kato ka mursiang lei kaba itynnad shisha. Oh. Oh. Ani. Te paralok mynta nga la poi beit shim don hangne ha kliar jong une u lum. Peit mynta ngan pyni ïa phi sawdong jong une u lum, peit. Wow, ka jaka ruh kaba itynnad. Peit. Ka view jong une u lum ruh kaba itynnad haduh katta katta. Peit. Ngan pyni ïa phi sawdong. Best shisha paralok. Ka jaka ruh kaba madan. Peit kitai ki muid ba don hangtai. Best shisha paralok. Lada wan kai ha kane ka jaka. Bad nga ngeit ruh shitin ka sngi kane ka jaka kan sa long ka jaka tourist. Tang ba sngewbok ba jngai surok khyndiat. Hap na surok shane sha jaka ba nga don ma nga mynta. Lada ïaid kjat na surok shane kumba 20, 25 minit mynta. Te shane lait tang ki pick up, ki truck. Te lait mynta te kin ym lait kiwei kiwei kali shane. Tang ka pick up bad ka truck ki lait shane. Lada ki wan kai shane. Tang ba tang ka por tlang hynrei ka por lyiur kan ym lait. Te paralok ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.